Katkum ka National Family Health Survey 5 ki kenthei ki badi kiat hakarta ka ba khatsan snem hadu South Kundai snem ki don kumba waypoint lai percent ka North East State ka dai ka way na ki state ki ba bon bha ba ki kenthei ki di ya ka kiat bat sapan bot da ka state jongka Telangana bat Jharkhand ha Arunachal Pradesh ki kenthei ki badon khatsan snem shajrong ki don kumba arpo 0.8% ki badi ha Sikkim pat kidon kumba khandriu point %, ha Assam kidon kumba new point lai %, ha Telangana kidon kumba ndriu point new %, ha Tripura kidon kumba ndriu point %, ha Jharkhand kidon kumba ndriu point way %, ha Goa kidon kumba san point %, ha ANN kidon kumba san %, ha Chhattisgarh kidon kumba san %, bat ha Odisha kidon kumba 0.9%. Katkum ka National Family Health Survey 5 lalap biang ba ki senrang ki bedon hakarta khatsan snem hadu South Kundai snem kidon kumba khatpra point %, bat ka North East kadai ka way na ki state ba ki senrang ki bon ba di ya ka kiat bat sa penbot bat daga Telangana bat ka Goa ki senrang ki bedon hakarta ka ba khatsan snem sejrong bat ki badi ya ka khor ha Arunachal Pradesh kidon kumba 0.9%, ha Chhattisgarh kidon kumba 0.5%, ha Goa kidon kumba 0.9%, ha Himachal Pradesh kidon kumba 0.9%, ha Jharkhand kidon kumba 0.1%, ha Manipur kidon kumba 0.1%, ha Meghalaya kidon kumba 0.1%, ha Sikkim kidon kumba 0.0%, ha Telangana kidon kumba 0.0%, ha Tripura pat kidon kumba 0.1%.